lyngba jong kane ka seng saiñ pyrthei, ka Voice of the People Party, kaba la seng khnang ha ka sur ka kyrteng ka jong, kaba la seng khnang ïa ka kyrteng ha ka sur ka jong u paidbah, dei lyngba jong kane ngi ïohi ïa ka jingkyrmen jong kane ka ri bad ka jylla kaba ïeit jong ngi. Dei namar kata ka daw, kum u samla rangbah, nga la rai rangbah ba ngan ïa ai ka kti kamon, ka kti kadiang ban kyrshan lem ïa ki nongïalam jong ka Voice of the People Party na ka bynta ban pynbha, na ka bynta ba ngin ïa tei ïa ka lawei kaba don jingkyrmen jong kane ka ri bad ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Ko ki paidbah ba ïeit jong nga, kumba phi ïohi ïa ka jinglong jingman jong kane ka jylla jong ngi, haba ngi peit ha ki liang baroh ngi la ïohi jingkyrmen. Haba ngi peit ha ki liang baroh ngi la ïohi jingkyrmen. Bad ha kine ki phew snem kiba leit noh, ngan ong ïa phi, haba phi peit ïa ka por election, ka por election ha kine ki phew snem kiba leit noh, ka dei ka por kaba ki longïing longsem ki ïa pait ïa pra, ka dei ka por kaba ki shnong ki thaw ki ïa pait ïa pra, ka dei ka por kaba wat ki balang ruh ki ïa pait ïa pra, ka ri bad ka jaitbynriew ka pait ka pra ha ki por election. La pharia ïa ngi kum ka jaitbynriew ha kiba bun rukom. Ngan ong ïa phi, kiwei ki seng saiñ pyrthei ki la pynlong ïa kane ka kam jied nongmihkhmat lane ïa kane ka kam election tang kum ka tamasa shisien 5 snem, ban pynsngewbha ïa ki paidbah, ban pynkmen ïa ki paidbah, bad ban pynbieit ïa ki paidbah laiphew jait, ban ïalam bakla ïa ki jingmut jingpyrkhat jong phi kum ki paidbah, bad kumjuh ruh ban teh mraw ïa phi kum ki nongshong shnong kiba laitluid. Hynrei ngan ong ïa phi, ka Voice of the People Party, ka party pra kaba la ïalam da kita ki nongïalam kiba don ïa ka jingkitkhlieh ïa phi kum ki paidbah, ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ngim kwah ban pynlong kam kai ïa kane ka kam. Ngim kwah ban pynlong tamasa ïa kane ka kam. Kane ka dei ka kam kaba shisha bad kane ka dei ka kam kaba kyntang. Ngi la wanrah ïa ka nongrim Blei ha ka synshar ka khadar lyngba jong ka Voice of the People Party. Ka Voice of the People Party ka ïeng halor kawei ka nongrim kaba skhem, ka nongrim jong ka synshar ka khadar kaba khuid kaba suba. Bad ha kajuh ka por ruh ngi hikai ïa u paidbah ïa ka lynti jong ka hok bad ka jingshisha. Ka dei kata ka nongrim ba ka Voice of the People Party ka ïeng, bad ka lynti ba ka hikai sha u paidbah kaba don jingkyrmen ïa ka lawei jong ka jaitbynriew bad kane ka jylla kaba ïeit jong ngi. Ko ki paidbah ba ïeit jong nga, kan ym don da kawei pat ka lad ïa ka jaitbynriew jong ngi ba kan nang lait na kane ka jingma kaba ap ïa ngi kum ka jaitbynriew. Dei sa tang lyngba jong ka synshar ka khadar kaba khuid kaba suba, dei sa tang lyngba ka lynti kaba hok bad kaba shisha kaba lah ban pyllait ïa ngi kum ka jaitbynriew. Namar kata ka daw ngi kwah ruh ha kane ka por ban pynsngewthuh ïa phi kum ki nongshong shnong, ki paidbah ba ïeit kiba don ha ka Mairang constituency, ba kane kam dei tang ka kam ka jong nga shimet, lane kam dei tang ka kam ka jong ngi kum ka party. Hynrei kane ka dei ka kam bad ka jingkitkhlieh ka jong phi ruh kum ki nongshong shnong. Ma ngi, haba ngi ïohi ïa kine ki jingeh kiba don ha ka imlang sahlang, haba ngi ïohsngew ïa kata ka jingud, ka jingïam, ka jinglynñiar jong ki longkmie ki longkpa, ngim lah ban shu shong kli kti, ngim lah ban shu sngap ïa kaei kaba ngi ïohsngew, ngim lah ban shu peit ïa kaei kaba ngi ïohi. Dei namar kata ka daw ngi la kut jingmut ban ïawer ïa ki paidbah, ban ïawer ïa ki paidbah nongshong shnong. Ngi ong ale, ale ko ki paidbah ba ïeit, ïa ngin ïakhun ïa kane ka thma kaba don ha ka imlang sahlang jong ngi, ka thma ba ki paidbah ki mad ha ka jingim jong ki kaba man la ka sngi. Ko ki paidbah ba ïeit jong ngi, ngin kynmaw ba kane ka jingïaleh jong ngi ha kane ka kynti kaba mynta kam long pyrshah ïa kano kano ka seng saiñ pyrthei lane ïa uno uno u riew shimet. Ka thma jong ngi ka long pyrshah ïa ka bamsap, pyrshah ïa ka jingduk, pyrshah ïa ka jingleh jubor, pyrshah ïa ka jingshah khñiot beiñ, pyrshah ïa ka jingleh shiliang, pyrshah ïa ka jingeh kiba bun jait kiba don ha ka imlang sahlang, bad pyrshah ïa ka jingsniew kiba la wan ban hiar thma ïa ki khun samla jong ngi bad kiba la rung ruh ha ki ïing ki sem ki jong nga ki jong phi. Kata ka dei ka thma jong ngi kum ka Voice of the People Party. Namar kata ka daw ko ki paidbah ba ïeit jong nga, ma ngi tang kum ki nongïalam ngim lah ban leh ei ei. Haba ngi ïohi kita ki jingeh, ngi ïawer ïa phi kum ki paidbah ba ngin ïakhun. Ngin long ma ngi ki kapten, ngin long ma ngi ki nongïalam ha kata ka thma. Bad ma phi kum ki paidbah phin long ki nongkyrshan ïa ngi nadien. Namar kata ka daw, kumba ka long ha kane ka khep kaba mynta, phi ïohi ha kylleng jong ka Ri Khasi bad Jaiñtia kaba ïeit jong ngi ba u paidbah u la shaniah sa tang ha ka Voice of the People Party. Bad ma ngi ruh kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ngi shaniah tylli ha ka jingkyrshan ka jong phi. Kumba ong mynne, kane kam dei ka thma ka jong nga, kane kam kam dei tang ka thma jong ngi kum ka party, kane ka dei ka thma jong phi kum ki paidbah. Ngi dei ban ïakhun, tang ngi kum ki paidbah ngi dei ban ïeng skhem ban ïakhun ïa kane ka thma na ka bynta ka lawei kaba shngaiñ, kaba don jingkyrmen jong ki khun ki barit ki jong nga ki jong phi. Ko ki paidbah ba ïeit jong nga, ngi la don ïa ka District Council kaba dei ka state kaban ïada ïa ngi kum ka jaitbynriew. Ngi la don ïa ka District Council kaban ong ka jingshngaiñ ïa ngi kum ka jaitbynriew. Hynrei ngan ong ïa phi, ngi la ailad ïa kiba bun kita ki nongsynshar ha ka District Council, ki seng